Ka jingling shop ki bor kamaryang harilom garo kala shimno ru ya ka jingim jong kisikpa sikhon hadin bako umsaw ka baklan bor ba kala rong yaki hinan sni ki khubor na ka sarkar ki etho ba na kalyang ki kanhon a jingarap ne ka state disaster response force ha ka steps ng ublay kilalap ya kite ki atli ki matyap hadin ka jingwat ka baklam sange na do hinan sni layathu baki suba baki te ki admut kide ki basyong da kakali wagan ar ka baki layo ban sayno hindasni na ka jingsha rong hako hadalu songgagre ka bahap habareng gapara police station ka kerwo kayathu baya ka met jong te urang ba balap saw senam balatip keteng kum ubijoy esangma lalap na ka pintha ka pa kadba ya ka met jong ukhon jong u badang khatlai senam balatip kum u wen chigado armalak lalap tang kumbakat tukat ni mitar na kajaka balap ya kamet jong kupa layat ho bakite gidei kipa song basa harongkon song ngital tura laban kedaw hang ni baha kasni sejan uwei inoi kai bat ukhon cenang jong u kila syarong hako hadima para bat na kalyang ka SRT mariatip ya kate ka jingja mardor kila tre borba ban wat yaki balap hado ka steps ni blay